kawai ke bang kuat ban li kalong ba atu merat klau un pen kanya jutang no siteng por lais nam siteng ke bamut apo ki lais nam siteng ban kong kadon tang ke jing suk suda ne kandon ru ki jing to katal we ngo bon ba ngayo siwe kane bagi ong malas nem steng be kamutang jing suk non ye mar pun kenya to steng por amur amar lai sem steng ten rei ngide bas thu e kane habong ka jing jar ba ab ka ba nyos nem umrat klau haba ukiu ka khet omde ukiu da ka jing suk uyo kiu ka khet de lang ba kathma bala kan tiu yu kade bandon kathma ba bat ka ba bon ba ki ngej kathma ba balai la kam don ka bible ndre ki ngej ba kan don kathma bat kata kathma kan tiu yu mar balai ba uncim ka bonang ta usim ko nong penyesuk bat hadin lo de sim ko nong penyesuk la ong sisu tin jong blai ba usim jong ka sater u hiat thma biang yu usim nami ngi hiat thma yu te un lei ka ban job thiau kitab pau ba khalai ko ong ba anom don ba adu gi ong ba u bala min thamakat bat ka ba mut u ne mrak klau om de boyo de gijik sub habiale tin nadu ka bas dang nengkong ka ba mut kitab jing pau ngom ban riu yo i to ki but ter ka to dekat pin kon ter kalong yo i ke jing sedang jung u ba u don u knam u don karti de klam knam kamut uyai da ka boy flit start ke pena jung u ban yo kiu ka khat te kiwe ki hima ki IT no hu banang tu ngiu i kai ka bajia ke jing pendai ke banikong jing pendai ke baar jing pendai ke balai ter bat ki itu jing pendai ki dei ka klam ki dei ka nimsniu bat hadu ka jing ong ban bari si ser mo timbo si ser bali nam ta ci suka kamut ka jing duk ka jing kerdu kita ber ka kijia kalas nam steng ka jing duk ka jing kerdu kalau ka bomla ban ta syu ati te ka Babylon nalor ba ka penstom penyi ha ka jing ha ne ka jing te ka Babylon ka mulam no ka ne ka jing lang lang ni ka penstom ka penjab ben ka di ki baklem ngai ki baklem ko ngulang te merat klau to por bang song ka enjoy mablay ka padela islam steng pun khain nangle kan ka Babylon ya kaman ban penlogom ta te mar mau sim ka bu de stang lakut ka islam steng lakut ka islam steng e ka bajia u mar khau baar ong pe ha ka perthai de tang haune bangi de ban mane tang haune ka perthai ber ko wai ka dem ai tilut kalau ruasyong ka khet ka kamba jung uru penhiar ka ding na beneng gino he badun kamu la penghiar ka ding na beneng hadum tampa don perthai te ya ka jingduk jong ne perthai ro umon mar kumba ulaan penhiar da ka ding na beneng ya ka jingduk jong ne perthai ki ba umon ka ipidan kam kan long bai da ta ka dau merka usim ka bu mar ka jingjen jar jong ne ka perthai rengkat kitu ki bahasa po jong ki nong ye thul palam ner te hakin ki por un sim ka bu pat ka ki bat ka jing dawa kalong ba ka perthai khoi kan nge chau te kam don ke jing suk wat ka tu kalai snem siteng ka ba haswa kam don baden man kita jing jaru ba usoitan uyo ban sim ka bu bat yo ru ban yalap ba ditang ma u bala gede maksud tu saya kedare kata lengkum hakan ka first half second half ru kadan kata kajing trai jing setan kajing pristam kajing ne ohoi namar ba ngide masuk tu tharai on pha mane utaj pha mane kum yau tau no sinchar ek jakor khem na yo jum toi merat klau baar ngide masuk tu ong yo merat klau ban kong mun merat klau ba ude tau world dictator namar ula ban le ngide masuk tu kata de jumut to san kala biang ta te sakoi ka banga bu kajing kele shishu pastor Cepat kan kita cengeng no mo ke pengi keren.
Te balai ka sadon kan nega jingrong no bat kai ka daw ba kan sadon kata ka jingrong no e tikir khoj mo. To markan ek subjek ro kade subjek jong ka jingrong no. Meneng nang ya poitang ka jing ba ka jingrong no kanong haswa bun wan tamar khau. Tempa di ong lano kan balai sarong no ya ta tempa di tem tala yo. Balai sarong no te haba pain na ka Bible ngide ben kan mau ka e ka Yesu na ka gospel Matius na ka ba arpo saud kor ka ba arpo ni sutu sekdar balai barong no. Number 1. Ka jingmut hang to kalong namar baki Kristan kin hapsya yaj martar. Laban ong giwe ru sigi bom de Kristan ru kita gi bakkan ko kunjung sya martar lang. Te tonek pai bai mentas pangki martar jong ka jingai. Ka tin ka Yesu wang ba lemdap penkut no tisni ka wei ka bensim kam laj in. Ka bamot ka jirong no haning sutu. Ka dei ka ba ublei wa penkut no pensan ha ka por ka ba ka jing penjap martar ya gini ki bangai kalong. Kamut ba om dei 100%. Sispa pakin siya yap lut puta. Haswa ba kan pertekan salut artatu sim no ken. Kari tang kata jingmut bat kabar kade kane. Nala ong epina umene ba ya katakan news nem la PR ka laisem sipo laisem sedin. Kalais nem siapo kade ke bamrat kla upun sitom ya gibangai bat hamar kapor ke babiang ublei urong no yo kisala blut plan. Nang haju kapor balai ba urong no kadang nomor ba lais nem siteng hadin on habjai leng ba ya kata bingi kota kerat rot of kot period kecing bitar sela ke jong blei. Kamu ayu kata kamu kin pej ba na kato kalais nem siteng sejrong kan don kajing pensitom ka ba ublein pensitom hadu bom laksu ban batai bat ka dekane kata ka baju suang ba kajing pensitom bar kajing jenjar jong kita kisni kalong kabam rencu mata pertai kato kalais nem siteng kadai na ka pertai jong kini kiri ngai ndrei ka bada jakla kata ka pertai kad ban penluit jong na pertai kadai hak to kalais nem siteng jirong kajing hap jong kita ki klur no ta tung terter kabamut hati ki por kajing jarba wal kajing yap sim ki breu kin sedang menyahap kila menyeno yap warna ki mos yang onom sim kajing yap bat kajing daj jong tangannya lartam ni siapa hadin te kamut balai basarong no kade kena ba ingin yo laj na kata kain te kato pom mafi mene kena tu kajing jenjar o kajing bitar kateu ya kata ublei kwa ingi bangin pois ta kajing bitar sela ublei kemut. Nah tu kapamut katu kalaisnem steng sejerong. Toh. To la syai pastor lor kata. Te susu dan susu kajing gele ba kidan lai jaj kita ki jing batai mo sepang kata kapor lan ne taka ya jong kajing rong no lano kanja hak bakum kono kapor te kita kajing batai kabaning kong ki batai kumne ba kata kajing rong no kanwan haswa jong kajing sensyar kajong toy jumrat klau la news nem kajing jinjar ba te syaba kan poi kate la rong no shwa ye ki bangai baki ong kata ka pre-tribulation theory. Nah tatan syu kaba kibatai biki ong ba kandan kata ka jingrong no lene taka ya kapor ka bau blen so rong no ki bangai kan long mar pedeng jong kata ka news nem jong jasa jong mar klau baki ong kata ka mid tribulation theory. Nah ta syu kadan syu ka jing matai ka balai ki ong ba kan sadon kata ka jingrong no iti krukoi hadin ondal akut senan ketika news nam kajin sal jong mar klau kibaki ong kataka pus television theory te halor kine lightly kibangi kijing matai te kano ka ba pi kam so ya pastor lor kine kibanga ba pan paula da makran kli pi Toh. Ha kajing dei berkene na kalian kajonga persiang ban pej benia ya kan ni.
Ka jing ong jong ka pre-tribulation theory ki ba bon ba ki ba prisya to balik mane. Mid theory ru to what kan post theory ru don. Ki kato ko ni sakilat siya ba kade banong haba kurs na news nem. Henry kita kim don kata ka jing scam. Henry ka ba scam tam bat ka bangis utu ba ta ka jing rono kan jia. Ngimla ban yai lai. Kabakam scam tam ni gini ngimla ban yai lai na kane berkata kade ka mid tribulation theory. Kamud ba kam na day ru atat exactly kabinet na katamu dari kusulong aku tuka mat. Oh hoi kam day banong bay exact minute Maria dap lies name steng teknik sekon kumta ka jing rono kan long no te kam day berkata. Marbalei umrat klau mari pendekut yang tu kajinya te jutang umrat klau ba ar un pun menai pertai deban mane no yo ne mentah ka pertai berkobai gaden mane no yo sengap dengan si poren sa next nata kawan sa kajing ong bam mar bomla bagin cuma ne ki priu de ka pentak bar kelong berdeban bu ya kata ka siap jong tomar klau keleng kidong kilat bakat bayi kendu kat bayi i kata kadur bikin mane takadur lada klem mane kala penyap ibu takadur cucu kaya sakawai pat namar emak kontrol ipai ba halor taknorim namar bomla kontrol lah tau takapor sakawai pat kata kalong anam la bandi anam la bantit klem ka takasyap henriu kapkan tak selamat lah nih tikamon sangap kasimpor hadin kata gaya gabaja yui saw angel sakitu ki lagi angel kitab jemput pau no bakat saw ngat tapi kan mau gitu hati por mal masuk menyelapetin ke jong blay beri masuk gaya gabaja angel habi alap nasuin itu wat mana yu kemudian merkau. Wat sibur taka syam jong ni merkau. Uno no basim atak por. Anam laban map syu ane pertene por bansawan. Kasimpor mende eks minit. To kata kalau kowe mar basiteng. Mah. To ndre na mafi ke kiti jong blay ban batai beni ang to kolong komne kay. Tambah batai beni aru kene diskusian jongi ke jerong kamu ngan ai tang lai telimo de yaun tang lai teli to mo to kumne mo ngasum ai tang gini dekat bible mo ki kenan em keto omne Matius no arpusau dekat ka bar kenai bong kumne ru hadin ke jinjin jar kita kisni on pendum ya kisni padi ubenai kom ta ter kabamot hang to ngisutu ha ka bong kumne ru hadin ke cincin jar kita kisngi kabamut last name kita siapa ki kor itu ke cincin jar lamun ki cincin jar itu disebut tribulation maksudnya boleh kong immediately after the tribulation of those days kamu kedai belum hamar siteng to kabar Matius arpu saur korbaru arga karena kabasai kong lumda pengkutno itu kisngi tribulation kamu kedai belum last name steng amarkut lesem steng kajirono kandem long tikpot sagawai pan arpusau Matius katsan arpuei impule to bong ba umrat klau unsyong ta kata tempel marun pen kaino ya kata kajing ya te kular kat kum tu ka Daniel kena arpunyo te kajing pen kain galong lesem steng bat nang tu sedang bandawa kadem long lesem steng kadem long kumta takade belong mit tangba kam de belong exact minute kumba ona du mene te pidon syu to pastor khnet ka bang rang dan man kli galong ma katkum ka jing syam ka jing i jong phi galong ma ha ka bible hi ka jing to kham batai bni ala ne kham batai bu ni ga laisnam steng ba she khmat ne ka laisnam steng ba she din to khambon ya ka laisnem siteng ka bahadin ngam syang sumba bon ba akmat ndrei kade bahadin
Te kumta. Namar tu nya paimo kabah khamat ka kreni ki ai. Nga kan manu du mene. Ha kane kalais nem chiteng ka basya khamat. Kade ka por ka jing pensitom ben umrat klau. Aga ka Babylon nata kada ka por jo jing jenjar ka jing kerdo nata ki ini ki Krislam ler kimi manga ukris ki babon ba ki brio tak pertai kinya lek wat si jaka klau mar hangtal don ke jing lek kamba ka babun kin dalek kamba kita te mar ki bangai basisha ki masuk menyalap te umrat klau u ailat ya kita angkat por te kin dalek kamba te kum gitu ki ai bat kom tang yang suatu ke jing pensitom ben yang gibangai kam dabun ndrei ka bahadin ka tobi on kata ka jing bitar cela ublei kata te ka kam keren pun ki bat ni keren kata te simit mentam labdep kumangan kusan ai lokot hai te ki por kumangan uksa ke jing penpau no ba prat khot ka bah nyau ka ong ba upria perkading kin hiar no te beneng S6 kumite ki en mar kadek jing bitar selaga jong blai nang ta jong pa pra ong ba ka durio kan kelas 6 nang ta juda khat lai ong wat kin ki durio gi se tertho mo se tertho khulung por ba pangsit Tagamot. Hadin jo tu lais nam siteng. hoi lais nem siteng nang ta susu ki umru habadi kin thanglut nang ta ka midru kan dum kumak por gi jong bap kum por jong parom swa nang ta ki ksuit na chati sa poram eu ci kitab jung pau nong bakhnai khot bakhad bak iwe du khadwei kiti ki ksuit kinya mi na po jogaram eu batkin dai tangi tu gibri gula don nriu bat kum kita ki jing dia ki bakna stem ka ba ar din te ke jing dai jung ki kat ke jing dai ke jing pen kodit ke nyar tham kan jati por nang ta phi kanaun em na ka ke jing pau bakhandai khat sau du khat khandai kitu ki ksuit ki basyate saungut hawa yu protes kitorun pilot nang tam ina kan mau ki tu ki ksuit ki baran chate sun beneng khatar lenong kitab jumpan pau kitor pen hialur cekhendau ka jing kordit hadu ki angel gi dong kordit cek tak khendau lasuk mangi namar om don chu bawan komplain te nang ta susu ta kapor ke bajia susu untuk jaur untrei te ki breu kan hadu kata ka jing pensitom untuk jauh kalong ka bom don chu balaman batai kato ka jauh to jauh job menteyo boleh dong ai ka jemputengan kita lelai mudo ka basuma amne nang tam de susu ta umtan mar ngila dep ya jak tu ga bertak bahasa khamar lai sem steng ka jing penyap pathar ni om mas masakari gir koi ublei to poru ndalaku tu lai sem steng ek unle kata ka jing bitar selaga jong blei ki bar khoi kinya kelalong senam ki bahawa haduriau bat bah baki beri ki di daga kalong ko jo parom shwa kin di mi syu to por kin habdi daga senam beri mar blei plapen mi senam ki beri jonga di daga ne ni ka basuma kum te ki kelas sem steng dit nang ta Kata ka mumut bai gitu ki ba shimi kata ka syap jong rat klau ne. oi gitu bat kat ye kita ki badeh po jong ka hima ka jong marat klau ka jing sit terharu ka bom la syu ban batai nang ta syu an pendom ye ki hima jong ta marat klau ka jing kodit kanong ka bom la syu ban batai nang ta ter kata tu banyak kan lu di kan le ka ba slem bat sa mla banyak kan lu di kita ma ka ba jong te lo tong sa ta ka tong pen ko thang ne la da piahon Kalau biang he kat tu nomor ba. To la da pidon susu Na kitin ka chong blai ki babon ki ai ka jingkershan mo. Kita kat tu he kitin ka chong blai ngi kalau ko shisha. to Te pastor kalau ba saka ne go jingli ba ka de artat las lo ne ka ba khaddu ka ba kwa bun bu ha kmat chung phi ba ha ba ngapai nak kitab jing pen pau nei. Tu Bengkel ini kitin ka chong blai bagi dan kita thama kita kita yap tham dan kita penyap ka ba ishir kai tu ta pol
te haka ka po je sa jom klau mo te dang don te em ki breu ki ban yo like naga to ka po je sa jom klau te lor kata kumno pastor PE sham ai ka jing pen shai To kane ke jing clear galong ke bad don kambah banyak tip kane. Namar sis pule ha kita pau sis pule ko ke benta ki ha ka perthei si pawala simno. Ha ka wei kumta siteng na ki bula simno. Ter sngoba aperthem don brusu. Layap lo lakut news nem ru artan don brusu. Kadai kata jing kelima. To ring akan umne. Ngan ai tang arteli ki ba pensya ba ki bru ki dang don hatak pertai ki dang sa we ki dak kenal gospel Matius no arpusan katoga jing ong jong visu pang ka jing bisyar ya ki lang brod bat ki blang katoga jing bisyar kato kam deh beneng kadeh kendau ha kendau kamut ayu kamut ba namar hitu ki por kumba ngilai batai mene umrat klau ti sngi un syong haka temple hangno Jerusalem bat ha tak por kaktini ublai ko omba kita ki bahas ajrong tenum kim de syu banwan hiar kita basya lumru kim de banwan pai kabamot ba kim her krat ki Israel hatu por na utam umrat klau tim haka to por kin saliri sano kin hablai itu kiri marjan Begitu kiri marjan bebon ba kin susnai. Nda kin susnai. Ha ka bakut yang tu news nem Yesu un lum je menri para jang pertai. Yang sampai bahai kata. Tem ha to ko por Yesu un ong itu kiwi pad kijaj menriu. Ha ka jing dai bad ki Israel. Un ong ngalalon ong khoi pi khem ajanya nga. Ngalathan khem ai bam nga. Ngalong ha bendi khem jong nga. Kinong menong i khem yo me lo khoi me shong bendi me than re uang ba pale ha wei ni kini ki bangai kini ki bari cuma pale yang ngaru kamu ayu kamu itu ki jiu ki basya ki bala pet jap nomor cloud di sini kata ada kejeng mod kamu kajiah kendau ya kito ki ba sya tok tengah riu ya kito ha kato ka por hi bo jus ulum on pano iki syadu jok kan baru merekau nang ta yo usoitan on pano atau porto tengi sutu kata kawai kemudang don beriu kabar na kitab cipun pau no bar por kat pasau pikanau em puleng to kidon itu kiket kebelapan baik kamu iyo to nomar bahkan don ke jin siar biang hakan yang pertain lakut news nem si hajar senem biang mar kan de taksi song thai ke jong trai lo tau ya kepertian rusni sni ke banyo kanong song thai jong to kabumut ba Yesu thu ba kidang don ki breu oi titu iket kamu ayu ka dei iket nam ta jong pi nam ta jonga ki jongi ki apostolo Yesu lah kular punya sengsar lemban ngai ya ki karaja ki Israel hantu kari Israel kan long kari kabalong separ pawar kacaka Amerika mta kumta te kai baka Israel ka kwa kai bala tosh Israel kan yalong nang ta susu me da kumta ba kamta me itu ba sya martar hamrar thawi kenya sencar lang biang bad uji susi jas nem ne perthai mangi kini bat hikan ma itu ke parsi syapang kitu ki kato kebong kitu ki sebai pas po teli kitu ki sebai bale bah uwe na kato ga itu ki potalen no nakasi talen haba uwe uyo ban penroy si po ki we pat kabamud un siar si po teli kisno bakam duna kan biat naka iwe penroy san uni osen siar san teli kisno hey jing siar ya jasnem ting sutu orang don beriu rum tas cari ai te ram te king bandung beriu te tangkat to la piahut te Yesu trat shibun pastor ik ai ka ba phi nal ai ka jishai tin ka chung play ka por namar ba nakaleng chungi kwa ban yo ka jishai na phi te ne ka por shibun ka ai ka ba
ngayo jing kerku ba ngamat sya kata ka jing ben syai nak tin ka jong play ti ko le shun pastor tengin sya kun no kum tu tineng lang jong pi basan kum no pi la pi abyang tu biang. Ngas tenat sibon na piawan na nega program. to nges kamba uble lo kerku ngi bat kum juru ngai kuble sempat pi ki ba pet lembaga ne ka YouTube channel nges kamba kan long jing kerku bat baro ki ba pet bat ki ba sya skor phai tin ka jong play kan long jing pen thamai pi yo ka jing kai ka thamai te nges kem haba pi pet ne ki tin ka jong play pet na do bas dang ha do bakut kum ta pin yo ka jing kerku te kuble shi pon ka pon ngin ben kut no tang ne nap ta ka program ka jong play amen